Shubor nakaslem jong unongsan hima. Dagi spangut ki patba jong kathan jirang mentakasngi kilami sha surok ban penong ke jing yat patba ban penpau ke jing persha jur halor ke jing syakem ke baklem nongrim jong uba bakstar dingdo nakasnong bela hari hakibor jong katanat forest ke jela asam hakini ki khendiat ski baladep hakani ke jing yat patba la yi ke jing wan shimenta shitham na dokinong yalam shnong ki samla ki khna school ki longkmi ki rangba bat kinong yalam jong ki seng ba pher ki balara ringkat ki lama yong ki jing tho penram mi katanat forest bat ka sarkar jong ka repeat bat ka sarkar jong ka jela asam bat dawa ba ka sarkar jela ka de ban shimkhya mardor ban pelat yuti urangba klem ka jing te kandan hadin ka jing ya pat ba kita kinong yalam jong ka jing yalang hapo ka shatri jong ka sur upat ba western ribhoi kila letmi shaka office jong sub divisional officer ka pathar khma civil sub division Henry Pause na ba utegu he officer umdan satya hakati ka jagat rekam kita kinong yalam kila shimpat ya karai ban lech nongpo bat kendu yu deputy commissioner garib hoi wabilash baranwal lingba kate ke yalang ki pat ba ringkat bat kinong yalam ki bala ai jingkren kila penrem jure ka sarkar asam lingba katanat forest bat ru katanat pulit ki bala kemi uti urang ba nakashnong bela hari tang nakada ba open bahai kate ka surak shnong na maudem sha bela hari ke bala I ishra da ka sarkar jela menta da ki post nam lenter kita kinong yalam kile thuru ba ki pat ba kate ka than khapun ki jumat jing e na kapor shakapor namar ka jingwan thombor jong ki bor sarkar ka asam ka bal punshong sir batwan ra jing thot ru ha ka shong suk shong san nakaliang kita kinong yalam kila dawa jur ba ka sarkar jela hapo ka jing yalam jong ukon rat ki sangma kumu menteri rangba ka de ban shimkhya mardor ka te ka kam banyakran ba ka sarkar asam nak benta ban pelat no mardor uti urangba na ka shnong bela hari klam kanu kanu ka jingte kendon baru ban pensange ka te ka jingwan thombor ki bor sarkar ka jela asam na kapor shakapor ha ka te ka than Shu hadian ke jingwan IT ke jing tho sha deputy commissioner garib hoi hanong po kita kinong yalam kila pentep banakaliang jung UDC garib hoi ulakular ban shimkhya halor kani ka kam badakran bat ki bor jong ka sarkar asam nak benta ban pelat no yaute urang ba hapo kini ki shisngi arsingi Ya, sedang mai ba? Ni dawa! Ni dawa! Ni dawa! Ni dawa! Kani kamera nga penpau ya pi kum kirang ba bat khamtam kubu presiden Joko West Boy da ga baburom ya pi ki reurang ba ki sodar jong kishnong badon lang hakani kasni na ka banta ban ai men sim ban wan priskan bat paniang teli kum kajaj ban riu khasi na ka banta ka im gayap jong ka West Boy barok boy ngamdon spun ki kin ban kren hak bai dei bagi ka hang bat kini ka point se na try ba baro tila youtube bat ba baro tila yusno hak bai dei bat kini ka jinja ka bala wan ban ja se
hapo jong kasnong joni hapo bilari te ka poin ka bang ngasno ban ong kalong bang ngas musti jur ha ka bidai begini kelinja namar ba kumala ya batai mo hashwa ba omdon gano ka daw omdon gano ka kam ka basliw bana kalyang jong kasnong bilari kalale ha ka shpotrik bunai ban rew Rai kadai tang na kabanta ban repair lane ban bha malu malayo te surok snong namar ba ulas neu siba palat mo namar ba creative hi ba baro kasnong belari kam don surok nadu kipor jong parang menswa kadon tang ka surok ka ba yai tang ikali kiding mo ikali cloud hanrei hadin nang tapat lawan no dau tu company le se malu malaha tu islam ke balale kala shulong lentino mentah Henry na kalyang nyo kasukar kamdon watang iway ru iskim ba penawan jauh hapo jong kasnong belari dai na kadadaw man kalyang jong snong kadon nya tu salwak ha kasputrek na kabanta ban repair tang ban like ki kun ki kti ban yo le hat sapo asam sapo ga yo murki ke dai na kadadaw ba hak tu gesni na kalyang jong kasnong mo bat kamtam jong tu urang ba le se ibadai baksa dingdo na kalyang jong ulale siapa mau duki ngani tu fi kenjat sya yang ya kapor ngani tu ya ke jing sya kata kalong ba ulale ban tap ya ka kali jung ya kam syang nang po mau duki bat hadin kata ulawan pai ban nagal yang jung kirang ba katu keringut ki ong ba kata pi wan pai anda pila poi hang ne ha rum jung ni kori ngamar badon ko kori batik mo te ong tok karno we tri ki mau mo tam no ki we tri ki mau nang tu na po surok bat wan ra ni satep ai jika balong kleu palat kata kadai ka jing chmu jong kasnong bat dai namar hakata kapor ba kumbala batai ba lawan ni duty da kitu ki forestar jong ka sam ki badon polor ghat katu renjar ki badon polor ghat bat kilala penban ba ya katu kali ba yo baksa dik do bagi tang shim yu ki mau ar latri nang tu po rut surok bat hang tahi kala bat ya katu kali bat yo tu fra jong tu li bala ra u polor ghat bat hagaju ki por ni na mare polor ghat da ka wei ka beluro katu kedingut mo ya se umduna ya ka sana ne thungun tu sing lalek bat andang la poi hapo lon khat po office jong fresh asam bat nak liang jong karanja kamsya ini bandung bat hapo office lu bagi ni keren hendrai kala sya tang yu tu pra jong tu li baksa dindo abong ni keren bang itu hendrai nak liang jong snong kala batai ba na ban dibab kumta ya ban keren kumta na mar ba om dai kono ka jing le tu ne ka jing le sniu ne kono ka bagi le bakla hendrai nak liang jong ka fresh tan mehapan wara kita ikut kisah nak yang jong snong bat nak yang snong ila ai ni lara bat ni pon poi hok kis jong kafres asam bat hadin kata kalau ong ba yo bring pelat bat hadin kata bat ya kali ya mata sini mak ban pelat bat hadin asni kala wan sim ni tadi bat kum tahi nak wei ke sini nak wei ke sini nak wei ka tayu nak wei tiu bat khadu la kut ni bnai ban reu bat matai la kanjo so brai ban hiyo bat hakalai trik jong bnai ban hiyo nak yang jong ka office jong ka fresh jong asam kala khor yu kala pun hadu arsin lesin ba unon sim no e kali hate kesi bat penban ondau dalek hak tai ka forest jong kasam kala bat penban yu bat kala ra sundon support sanat tena ko yang jong aku sudar jong kasnong belari ngaseu ban persajur ya kali ke jingle jong kasam na ka menta ka imlang salang bat hak ju poru ngaseu ban yathu yapi kum pai ba bat kum ka western boy bro ko bai bana kalyang jong kasnong belari bat kasnong muki nimdon kono ka jingya mo ka jingya pher jingmut handai nyolong ka wei ka jingmut nyelei wan nye train kita nya pendon kam kasnong muki ro ka don kam hi bat kasnong belari ro ka don kam hi po snong muki handai ka basusi kolong bana kalyang jong ka fresh department jong ka sam kale don bor bat kale ya ka bomdai ka bom hap bat le se na kalyang jong ngala monong ba le se ki ki basa chane tip rei ni besong di basa ko program kibun ni do iki bat ka kedua yang som ong ba na kalyang jong nga karpat bat ngabu ya kane ke kentin syaka sokar jong kami kaya bahkan tuklar nomor dor bat bahkan sim khiai kane kam ban panai no sisndon yo bak starting do bat ya kali jong klem kini kino ki kendon basate hakabidei na kalyang jong tangki sur jong pai ba jong western ribhoi mantaka singil awan shane bani kendu ya SDO jong civil subdivision patarkama rengkat berkipai ba bat baro kipai nang sunong jong kam western ribhoi berkoi ngilawan bani kendu ya civil subdivision patarkama ban ITU ya ka jingtho ka bangi dawa ba lengba jong kum kli jong civil subdivision ba unye keren ba ka government of Meghalaya ban habari ban simkia ikani jingsa kam jong ubriu jongi ubari ba bakstar jingdo bana ka sunong belari ha katana forest
Reka basungsi kalong banaliang jungi habangiwan man kendu yo SDO jong civil service division patar khama ngi krem yo bani kendu yu namar ba umdan PE ka office ru kalashu khang krem utau USDO namar tak daun yang jungi kum ki pajba hi barokwe manta gasni ngin select ban kius non shang thi shanong po sha DC sha deputy commissioner jong Kariboy district ban ya kendu wudu bar haju por ban ay kene jing tho sha DC jong Kariboy district se bagi hapsim karai nang ne bat phi ki pai ba nangkat ba kinong ilam jong ka sur jong ka western ribai bro kawai ba kane ka de ka rally mata kasi la organize hi da ka sur jong western ribai hangne ki don kiseng bhalang ki ba pher ngam jar ka teng shu tengai khublai karpang ya phi ki pai ba nadu ki nong seng snong jong ka western ribai nangta nadu bilahari filayawan banyasim bentalang ya kane ka rally ha kane ka si ka ba menta bandawa ban pelaj ya une ubreu jongi balui bom don kano kado kadak sneu balasa ban kem no sa ka fras asam ban mental la don hakti jong kan te de mat tadau kasur jong paiba ka western boy ni wan dawa hangne nak banta ban pelaj yo kublai sibon ya ka jing lakoi jing pelaj por jong pi baro nak banta kane ka rili job ka jugi ya kane ka por kane ka si ka bamenta khendiat Sua bangan yo jingkren kabaka sorkar Asam kala sud ra yang ne ubreu jungi klem kano kadau te kat hakak tai kesgi ngasukwa ban penpawe pi ki pai ba baro balai bau ne ubreu jungi kikem kadau kalong tang namata usurok namar bakabile hari kampadon surok rong kadon tang usurok khendau de namat kadau na kaliang jong nong sang sinong jang kabla hari kimi isnong ban repair yaw tayo surok na kabanta ban suk kalek kawan jong kinong sinong ka job bila hari bat karja kumai te ha ka tay kasi jarang khatno ha ka porba ka sinong ka repair tay surok jarang khatno baka forest department kawan ban duty ha ka tay ka ha ka tay ka por ni kum kinong sinong rangkat lo tao way u driver malik jong ta kali ba back starting do usim utam ki mau na surok ban thep ya ki jaka ki basneu hakatai ka surok te de mat takatau haul lawan lakem no bat lara no sa tai saka jaka baka police ga forest asam halor rihat te de mat takatau hakane yat khnang ikne kali bandawa yau ba ya ka sarkar meghalaya sarkar asam badai ban pelaj no yau ne breu jungi kham da te kandon lada don kino kandon ni ban sehi kum kinong Sang jong western boy bangi simpat bakawai kasur nek senjam ki bangi hapan le naga menta ka imlang salang naga menta ka bhaga mayat naga menta sibon ki benta hakane ka ji atham ru western boy jongi tane ka por tangi tai jing persai bang kot jinga kum musulman ne ka por ta bentangan khot no hang ne ka por yau sket yang ne o bakstar jingdo tang naga daw naga menta ban repair ya ko surok ka bakilik kiwan naga menta ka panggechitom naga menta ka bhaga mayat ka juki namar bagadai ka surok kabaya khap bodar bak Asam te kalong ka ek ka basusi hajing sisa kan ka kam mdesu ba mapi kinong song jong belari benwan takma lani kisang bahlang bakin wan banjang hangne namar baya ka bor pura ya ki bor borok kaba mengi kum kinong song jong besten di boy ba konstruksi borok boy ila ai haki amdi MDC kadika kamram jong kinong nikmat mencim kia ya kan ka kam bahaba kila flow ya kan ka kam bakal mi kum kane ke jingja ka basusi ya ke jingle jing pulik Asam kila dei benlek wot banhiar sakta ke jaka ke ba jia ya uni urang ba kenang ban like nak ke jing sakem dan ke jing satset potop ang teh po Asam ya min hakini ke singi po langpi tang siyo so ba sakem we na ginong langpi ang dai po borar Asam bade ki kasi nai UMDC jang langpi wot lahir nai tang hadin sisni ala ban pelayu nai kai kabarolong ya ni kinong western boy yung khamdam ya bakstar dingdo ba uhap kon syong apo thanap lani halong jong Asam hadu menta hadu ini kisi ba baklem le yai nei ni kerpat ya UMLA ba MDC ban simpia ya kan kam marga ni kamram jungki bat ya ko sarkar MDA 2 ba kan iban pelaj no hakabe dei ba kini saset yung ne urang ba wadai na po kabilahri bat khamdam lelei baka kamru kamdai ka kam kabat ka kam tu ka kam thim rai kadai ka kam na kam taman pun bahaya ku surok kelada hangni hapo rani ki khar Asam man la kasngi kikit mau
napok ki kuari jong ka Meghalaya. Balai ki pulit Meghalaya bat ki forest jong ka Meghalaya kim kem gitu ki kali jong gitu ki ghar ba ke badai nang dre napok rani. Balai ki pulit free ki. Kiru kikit gitu ki mau na kamta ban cina surok ban cina yang napok ka kuari napok Meghalaya. Ndai kini mla beli ndai sate pat ka pulit Assam tang na kamta ban cina repairing ki surok ru kiwan ban kem no. Te ni karpat ru ya sarkar MDA. Lada bat ki kinong mi khamat bur anut. Balada Kim Kuacu beginang bilahari kinyai lingbai ke Assam ke Surak Namudem habilahari ke batang 100 kilometer tang 100 kilometer mentala kan no posnem nadu ba pidang chong senang hadu menta tempat yo banyo tang sikamru ya ke Surak orang lengi kerpat ya ke sarkar MDA ngi kerpat ya MLA badam disi bakin pendrungno ke Surak ru Namudem sabilahari kenang baginong bilahari kensuk kalik kawan nagam ta kapang sitom ka khai ka pateng bat ki wigi pat ki jakam kena kaliang jonga nga sup jingja ba dawai u bat naleng ju uong ba kapaston kalong naleng ju uong ba menta kesngi lane la shai ba une bakstar ndo un salait no nakakti jong ka pulit Assam kata kali jing pensyai ba jing ajubat yang jong deputy commissioner jong ka Riboy district jungi ngel keren dak ba shai da sur jong pajba jong ka themus ten Riboy ngel keren shai khamat jong floor jong ka chuki ju uong ba ladak ni ke jingkular ju bat ka jing pan bena ju singi kalong ba bakstar ndo un lait menta kesngi lane la shai lada kamlong ka besok kamut ngila kerana besai ba lasai ingin sawan biang kata kali kami ka besai ka bangkwa nang show deputy commissioner jong bersik berkumjuru syaki paiba jong ka bri jong tidak berkamtam ya u MLA jong ka jirang kursi berkamtam ya ka government jong ka Meghalaya MDA tu kata kali mesik ka besai ka bangkwa nang happy bat kumjuru audisi ngila ada keren